nung kong nung sham nga aingu yo blay unong bo nong theo yangi shitlup hang ni gas lakan deu prthai bat ba ai yangi ya ki ai bar bat nga ai kublay ru ya phi ba pi eslang do ubala pun mi ya gatu ka jingli hapo youtube ya ka bal tho kum ni hato ka khambha ban kha khun sibun ne ka khambha ban kha khun khandiat te halor ka ni ba ps nga sneu e ban ong nakaliang jonga namar banga don gi khun sibun gut te habanga don gi khun sibun gut kumnongan penrem melody ngam sneu dei ban penrem melody bat ka ban kong ba ps ngan ong ho yangi ki bosong hanong kondong bat ka badai ru hanong kondong ka baar ka pon ka baar ka dei ban kha khun sibun ngun ya gitu ki kenthai ki badon hapadeng kamet ka basait ka baklan ngidai ban kha khun sibun ngun bat ka pon ka balai pan ba ps nga ong kat kum bala ngidai ban buram kat kum bala ai lai lu da ublei Uttarakhand rat yangi hang ni hasla khandu perthai bat ka pon ka basau pan ba ps nga ong kum ni ban roi ka judgment riu jongi kabri hnyau trip ka jongi khnang bakan ne kan sa pateng le pateng sirata bakan bakan laj ban du jaj kumba jia se kiwe ki jaka leni ki don gi beriur ki bala du jaj nakadaw ka jingkha khun khandiat te ka pon ka ba san pan ba ps ngan ong kumne ba ngiha ban kha khun sibun ngun khnang bangin laj ga basha telep hakimender ki poi ei leni ki influx ngas nge ban ong bat ka pon ka ban riu pat ba ps ngan ong dangila don gi khun sibun ngun ka ying ka sem ru ka phu ka phing bat ka shit ka ying ka sem am kum ki wei ki perlok janga ki badon khun i wei ar ngun ho ngaju sai le ka shi ying perlok janga badon khun i wei ar ngun ho i kenja hadu kata te ngas nge ban ka badai habakum ni ngas nge de e ban don gi khun sibun ngut bat ka pon ka ban pan ba ps ngas nge si sen ba ki khun kilawan chani sasla khandeu perthai kilawan ra lang ya ka sla bha ru bat i kana sip ka bok ru yangi ki kme ki pa khnang bangin la ban penbiang ya ki kum ka bam ka di ya ki sula ki that bat i ki jing don kam joki kum ha ka balet school bat hi ki wei si sen ba kilawan hasla khandeu perthai ngas ngeu la ki ngila yo ba ban ai ki jing don kam jong ki ban penbiang ki te tangini kinten ki bakhndiat ba ps lang do nga pan sneu phi khuble sibun